Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka result jong ka Secondary School Leaving Certificate lane ka Matric ka la pher kynsan bak li bak haba ïanujor mynta u snem bad ki 10 snem kiba la leit noh. Namar ba mynta u snem ka jingdon ki khynnah kiba pass ka la kiew kynsan sha ka 87.10%. Haba phai sha ki 5 snem kiba la leit noh, kata ha u snem 2021 ka jingdon ki khynnah ba pass ka long tang 52.90%. Ha u snem 2022, 56.96%, 2023, 51.93%, 2024, 55.80%. Bad mynta u snem pat u 2025 ka la kiew kynsan sha ka 87.10%. Shuwa ïa kane, kata ha u snem 2015 ka jingdon ki khynnah kiba pass ka long 53.11%, 2016, 54.1%, 2017, 54.4%, 2018, 56.76%, 2019, 55.76%, bad 2020 pat 50.31%. Ha kine ki 10 snem kiba la leit noh, ka jingpass ki khynnah kam pat ju poi wat tang sha ka 60% ruh, hynrei dei tang mynta u snem ba ka jingpass ki khynnah ka kiew kynsan sha ka 87.10%, bad dei tang mynta u snem hi ruh ba kiba rung ha ka top 20 ki don haduh 85 ngut.